Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kur Lyngkhoi ke Iawer lang ya ki parakur, ki badan kylleng ke beriu hynniewtrep, bakin ya poi ryntih lang sa ke Jingialang Kur, ke bansalong ha ke tarik ubnai kyllalyngkot hajar arpulai, shnong Nongstoiñ ha West Khasi Hills District. Jungi habangiwan kumne lengba jongpi ki media kalong ban yathu bala form ye kaseng Kur Lyngkhoi Meghalaya ha ka arpo tarik banai February hajar arpo te henrei ni sngosi ban yathu ba ka donno ka pandemic tingin simlala ban tre kamha kumbangi de ban tre kam naga benta ki kam jongko Kur Lyngkhoi hi barok away kabenta kabubut ni kwa ruban yathu haki parakur bahagine ki arsnen ngila persyang ban pelong meeting haman la ki jaka ban lumlang ye ki parakur Lyngkhoi ban pensngutu bangi don kam ye ke meeting jongkakur ngila lek ban pelong meeting ha Nongstoiñ ha mau kerwat ha mairang ban bunsin ngila pelong hangne hanong ba shilong tementa ngikwa ban yathu haki parakur paro jongko Kur Lyngkhoi haka state Meghalaya nadu na West Khasi Hills District, South West Khasi Hills District, Eastern West Khasi Hills District, East Khasi Hills District, Ryntih District, Jingialang District bangin sadon ka meeting kur jongko Kur Lyngkhoi general meeting haka South tarik jung January hajar pulai ha Bishop Hall Nongstoiñ nado kapor shipho bejemen step hado kapor lai beje janme but hakane ka general body meeting jongka Kur Lyngkhoi kindon shibun ki program ka bangingin sio ban pendap ka jingtmu jongi kum ki rangba jongka Kur Lyngkhoi central body kalong ban khot ban weri ki parakur paro bikin ye poi ryntih lang hakane ka general body meeting kur ka banla ka South tarik jong January hajar pulai te kata gade ke jingtumu ke bakong san jongi ke bangiwan lengba jumpi ke press media ba kanlong ke jingtip na ke bentai ki parakur paro jong Kur Lyngkhoi positif Meghalaya.